sakawero ni yakran ro manhakani ka jing withdraw na ka dis council na marbon ki ong balai pi nang sa po dis council ngi perkat pai kata haswa mi gin join bat ke NPP ha dis council ka bangi join ke iba haden bai ka jing khajia ke NPP bat ke UDP kalau ada ka kongres kam join ka tu ka por kelawan ka administrator kan no ke jiu do nong jong ki pai ba ka baar ngi join ka tu ka por mar mi i ka don ka amendment jong ka siksedel ka don ka jing pen bahale ni pen kelai ka siksedel tangi ong ba ka siksedel ka de ka ain ba ka kongres ka ain adu ka por jong ba joy bat kiwei ni kun ki badon ha ka parti ngi de ban perkat ngi de ban don kti kim de pan pen kelak kat ba kimon ladi ki ngej nem ngej ya ke jing thu ya ke jing kwa ke jing angnut jong ni kun ki rilum nang ni na rilum khasian jan tiang ngi de ban don ka views mut ngi de ban yo ban ya don tilang ha kata ka views kata ngi trilang bat ke discussion hadok menta kani ka views kiladon ke discussion bonsen hapdeng ke dis council ka state bat ki bawan na Port Delhi ngaru ngai chi menta bonsen ha kani ngi ai gi jingmut tementa ngi dang ap ka sarkar ka kan amen nekan penkelan yang penkela ya kani siksedul lada ngi nginem surrender nginem perkat tang ban job election le ne ban rem election ni ha perkat ro ke jaj bri jungi lada election ngi job makna ro ke jaj bri jungi kala do iki hok jong ki kamen to yangi lane lada ngi la ban ya dai ki jaj bri jungi lada ngi rem election ro ngi sio bangi job kata kamu da bangi don hangte bangi kwa bor mangi don tangu we MDC ba do we MLA ba don hangte ta jing yo ki jing do kongres kam don re lada we lane ar ngi don ngi la ban ya da ngi la pan bhai kini ki an ngi so kata ka don kam ha kata ngi rai ngin pej benia ba lanu ke sarkar kan sim karai ban pen bhai ka sik sedel ha kata ka por ngin perkat ka jing tu jing i pej na menta ka jing han na kata sik sedel amde na menta jing yo mar kini ki jing ya kran jongi na kermen ba ki paj ba kin snap kin support ya ki jing angnot ka jongi bless bon